film Jingim, kum u ong mynta ka dei ka film kaba, ka dei ka project jong nga, kaba nalor jong kiwei ki film kaba nga la ap, kane ka dei ka project kaba nga sngewtynnat ban trei, kaba nga sngewtynnat ban ïa mareh lang ha ki kam, namar nga i ïa ki kam. Kata ka dei kawei. Namar balei haba ngin ïa trei, ngin ïa long mynta ngim don tang kata ka jingmut ba ngin don ha screen, ba ngin shu act tang ka film, kata ka la shu kut hangne ban ïa pyrkhat commercial, ban pyrkhat ïa kata ka ïohnong ïa lade, ban pyrkhat ïa kata ka jingmyntoi ïa lade shima. Hynrei kum kane ka film kaba i producer i Bah Section Syiem iba la long lynti ba ban ïa kiwei pat ki lynti ba ban ïohi jngai ïa kum kine ki jait jingrukom ïa lynti jong i, ban ïohi jngai kum kine ki, kum shong kum ban kner ïa ki kti ban ïarap kum ïa pisa ïa kiba donkam ïa jingïarap, bad kum kiwei kiwei kiba donkam ïa jingïarap. Te ka dei kata kaei kaei kaba nga sngew ban ong ïa i ba kum mynta nga ne ngan ong ïa i khublei shibun namar ba nga ïoh ïa kane ka lad kaba mynta ka sngi ba nga don lang bad phi. Hooid, mynta kane la dep pynlong tang ka program, hynrei nga pynlah ban poi. Te mynta ka sngi. Nyngkong ngi la dep shooting ïa ka film, ha kata ka por ngi pynlait ïa ka tiket lucky draw. Bad kane ka tiket lucky draw ngi la sdang naduh February. Ngi pan permission na DC, DC na SP, bad baroh ngi pan permission. Haduh ba ngin da ïoh ïa ka jingbit, ba ngin sa pynlait, ba ngin sa pynlong haduh kane ka jingjop. Mar sngewbha ba ngi ai donation hangne ki bun ki ong ba ai lang ïa ngi ruh, ba ngin ym lah ban jied ïa baroh. Hynrei ngi da peit bha ïa baroh, ngim lah, te hynrei ngi peit ïa kane ka skul ka Balang Katholik hangne ha Mawlai Parish. Kaba i jngai ba kan seng ïa ka skul miet na bynta ban ïarap ïa phi ki longïing kiba duk, ba phi bylla mynsngi, te ba phin leit klas ki miet. Te hangne ka por ngi sngewkmen ba ngi ïoh ban ïarap ïa phi. Te ngi skhem ba phi sa long ki riewkhraw. Trei shitom, lyngba ka jingïarap jong ngi kaba rit, hynrei ngi ngeit skhem ba trei shitom, kyrpad ïa phi ba pyndep ïa ka kamram ba ki mei ki pa jong phi, ba ki ummat kiba jaw kin long ki mawlynnai. Phi lah ban kmen, ki bun ki samla mynta ki shad ki kmen, ba ki biang ha ïing ha sem, katba la ïoh result ki sngewsih, balei ki fail, namar balei ki bun pat ki samla. Kaba haba sngewsih mynta, sa kmen pat la ïoh result. Ban ïa kaba kmen mynta, phi sngewsih la ïoh result. Kata ka dei ka thong ka jong phi. Te mynta ka daw, bunsien ki riewkhraw ki mih na ki longïing ba duk. Kim ïoh ka jam miet, ki bam tang ka malu. Phi ruh ngi kwah ba phi ruh phin long kumta. Phi dei ban trei shitom, phi dei ban don ka mynsiem ba phi dei ban long ki riewkhraw. Te haba phi la pass nangne ruh, wat klet ïa ka skul. Kynmaw ïa ki nonghikai. Phi ruh phin dei ban don synñiang lang ïa ki nongshong. Wat sngew khim mynsiem ba ym em ïa ki stad jong nga, ngam ai sha kiwei, ai lang sha kiwei ruh. Te ha kane ka por nga kyrpad ba shuwa ba ngin aiti ïa kane ka pisa, te ngi kyrpad lang ïa phi baroh ki nonghikai, ki khynnah skul baroh ba phin kyrshan lang, ïathuh khana lem ba kane ka film Jingim ka dei ka film kaba ai jingsneng ïa baroh ki nongshong, naduh ki hep ki barit haduh ki kmie ki kpa. Ïa ha kum kane ka por, ngam lah khlem da kynmaw ïa i founder principal jong kane ka school bad college, ita i dei i Doctor John Durong. Namar nga ruh nga dang wan kham hadien. Te i dei ma i, mo, ka idea ka jong i, ka jingmut ka jong i ban seng ïa kane ka school bad college. Te ka dei ha ka por ba kane ka parish ka dap 60 snem. Bad i Father Parish Priest ha katu ka por, Father Gervasis, i la kylli ïa i Bah John Durong. Ngin leh kumno ban pynsah ïa une u snem Jubilee jong ka jingdap 60 snem jong ka parish. Bad katkum ka jingïathuh jong i Babu John, mo, ïa ka dang tang ba i ong ba lada ngi buh ïa u maw shi snem, utu u maw u la pum pum, utu u maw u la jakhlia, ym don mano mano ruh ki ban phaida ban peit ïa utu u maw. Hadien shi snem la klet. Te lada ngi buh da kiwei kiwei ruh, ki shna kine, shna kitai ruh, kita ruh, hadien katto katne por kin sa sarang bad kumta. Ym don shuh ban kynmaw. Bad i ong ba balei ngim ïa sdang noh da ka skul. Kane ka long kata kaba ngi ong the living monument. Ban sah kynmaw ter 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 haduh ki pateng ki ban dang wan hadien. Te lyngba kane ka idea, kane ka jingmut kaba i Doctor John Durum i la don, la sdang ïa kane ka skul ha u snem 2000. La sdang nyngkong shuwa tang klas 8. La ïoh ïa ka opening permission. Bad suki suki i la lah ruh ban nang kiew shuh shuh sha klas 9, klas 10, 11, 12, nangta sdang ruh sa ïa ka BA. Te hapdeng ki jingeh ba bun bah ha katu ka por ngi la ïakynduh. La don katto katne ki riew rangbah napoh kane ka Mawlai Parish jong ngi hi kiba ju donate. Ai sngewbha na ka jingïoh ka jong ki shi bnai na ka bynta ban siew tulop ïa iwei lane arngut ki nonghikai. Nangta katba nang ïaid ki por ngi nang ïakynduh bun ki briew kiba don jingsngew na ka bynta kane ka skul. Dang ha kine ki snem kumba ha u snem 2016 ïa ki don kumba hynriew ngut ki research scholar nangtai napoh North Eastern Hill University hapoh ka Physics Department. Bad kine ruh ki la wan ïakynduh ïa ngi shane bad ki don ïa kata ka jingthrang ki jong ki. Ba ki kwah ban leh ei na ka bynta kane ka skul. Jingthmu ruh ba ngi seng ïa kane ka skul ruh ka dei na ka bynta kine ki khynnah skul kiba kham shem jynjar lane ngi ong ki underprivileged students. Bad kine ki samla ha katu ka por ki la ong ïa ngi ba ngi kwah ban ai jingïarap ïa ka skul jong phi da ki kot science. Namar ki dei napoh ka Physics Department, ki kwah ban ai jingïarap da ki kot science. Te ki don ki kot haduh mynta mynne ruh ki dang don, ki don kumba 10 tylli na ka bynta ki klas 10, 10 tylli na ka bynta ki klas 9. Kumba ngi thmu ba ka la long kaba jop haduh kane ka sngi kaba mynta. Bad na ka liang jong nga hi nga sngew ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa i Bah Section bad kane ka kynhun ka jong i na ka bynta kane ka jingsbun, na ka bynta kane ka jingïohi jong phi, na ka bynta kane ka jingïarap kaba phi ai na ka bynta kane ka skul bad ka college ka jong ngi. Kumban shu ong ka skul bad ka college jong ngi ka dang donkam bun bha kiei kiei. Te lada ngi don por ngan sa ïalap ïa phi hapoh library. Ka library jong ngi ka don, te ma i barit. I barit bha i library. Ki kot na ka bynta kawei ka subject lane kawei ka kot, kiwei kiwei ki library ki don shu buh 10 tylli lane 15 tylli. Hynrei hangne hapoh library jong ngi don ba don tang kawei, don ba don tang ar, don ba don tang lai tylli. Kane ka jingwan jong i Bah Section Syiemlieh bad kane ka production ka jong i ka long shisha ka jingkyrkhu na ka bynta kane ka skul bad ka college ka jong i. Nga sngewkmen ba shisha ba kane ngi ïoh ban serve ïa phi. Ngi la lah ban ïarap ïa kane ka skul jong phi ïa baroh kane. Nga sngewkmen, nga sngewphylla haba i producer jong ngi tu sngi i ong ba ngin ïarap, ngin leh kata ka lucky draw ban ïarap mynta kata ka evening school, Savio Secondary Evening School, mo. Te ha kata por ka jingsngewkmen ngi ba kumta baroh khoit nga ruh nga pyrshang ban die bun ki books, bun tiket ban pynmih na bynta jong phi baroh khoit ban ïoh. Bad lai dei tang ita i barit ba ngi ai ruh, ma ngi kyrmen nangne shakhmat ki film Khasi ki dang noh synñiang shuh shuh. Ym dei tang ha ka jinghikai lyngba ka film, dei ka jingnoh synñiang lyngba kumne ka jingleh jong ngi na kiwei kiwei ruh. Ban nga tharai kane ka film jong ngi shuwa ban mih hi ka la lah ban ïarap synñiang ïa phi, ka la lah ban ai jingïarap. Tharai kane ka sien ban kong ïa kano ka film Khasi ba leh haduh kane. Te kumba ong i Babu mynne i ong ba ki film Khasi nangne ki la kiew, nga la lap sha ba hoi nangne, namar ka kiew, namar don ki paidbah kum ma phi, phi wan ban ai jingkyrshan ïa ngi. Nga kwah ban ai jingkhublei shibun, pynsathiang ïa kane ka jingkren mo, baroh khoit, ba sngewbha, ong ïa baroh khoit ïa nga sem, ba ki film Khasi ne kiei kiei ki film rong cinema kam dei ba ngi leit ban leh ki kam sniew, ki kam jaboh, hynrei ngi leit ban ïoh ïa kata ka jingsneng, ka jingnang jingstad, ba ngin ym ngat kumno ki apot hangne pyrthei ba bun. jait mo.